Di para bangay biit hagan nga step ay kublay kasngi jing mipat kabadap dal jing kemen kabutray Jisu lamipat hagan nga sngi tongin kemen kum kikon ke jong blay tongin ay kaburam yaw Jisu nang panem ubalamipat na ke jing tep ula job thiaw ya ke jing yap teken galong ke jing kemen kabakraw ya ki Kristan baro haka pertai baro kawai ki bi yaw Jisu ki banget yaw Jisu kane galong ka jikmen ka bakra bat galong ka kubor ka bakra usya ka pertai baro bau Jisu u im ula job thiaw ya ki bor jong ka jing yap bat ka jing tep hi yang saubhaya pi ki para banget baro ki balawan bat na jan bat na jingai kam tam ya pi kito ki bala banwan kasin ke bangkong ha ka ke por ngi pdiang sngupha ya pi ha ka kertaing ka jong Jisu ka jingwan ka ji don ringkat ka jong pi kan ai ban sem jangi bat kom juru uplay un korku na ka banta jong pi baro tengen yo ban sedang ka ke jing syakri ka jing bane yau Jisu bala mi pat na ka jing tep kani ka long ka singi ka bakarpang ha kaleng ka perthai bangin yoban kan mau pan ai keburam yau Jisu balami pat na ke jing tem dengan yerwai ke jing wai ke basauspa kendai pusan sauspa kendai pusan yatu yanga yau Jisu yatu yanga yau Jisu shan yikikten hadonot yatu kubor pelajongu kibat yang tam ngalaman yatu kumnu angel kirwai hakapor bakayutrai buram yublay haki bajrong jingsok haperthai kanlong yatu yanga yau Jisu shan yikiktin hadonut yatu kubor pelajongu ki bathiang tam ngalaman ngen yerwai da ka jingkemen yerwai da ka donut baro bau Jisu ulami pat hakan igastem ngen yerwai da ka bajenglang ya ka jingwai pada din kan ke jingrawai ngasuban khot i ba spinebor kharshandi in yo ban wan shikmat ban pulen ke tin ke jong blay bat ban pen kentang ha ke jingdwai i ba spinebor kharshandi in yo ban pulen ke tin ke jong blay bat ban pen kentang ha ke jingdwai sauspa kandai pusan ya tu
Shwaman yawan puli kaktin kajung play ban berkentang ikan kajing syakri kajing duai ngawka ban ai kublay Easter fi prangwet baro aga kerteng kebatiang tam jung try no panim jung Jesus Christ kinar tali benta bangin puli kan step ki bangila ban syam ni kitab Psalm kab khandreu kad khat kab shpo bat na ka gospel kad kum Yohanes kalenong kab arpo kad khat kab arpo saw hadu kab arpo khandai ikan tin ki bang kumni Nama menomino ya kamen sim jonga ha jaka bom yoi lemne menom sha yu bakho jome ban syam ni kabapot Reu Thomas we ni taki kharar ngut ya wala khadu Didimus umsem na don lem bat ki men balawan u Jisu namar kata kita ki we ki senran kalesh ong hau ngilayo iu try Reu le thu haki lemdang ayo i ki kti ya gadin ki jong ki prek ban bo action reaction jonga ha gadin jong kita ki prek Barban bo ikikti jonga dia ke krung nganom nget ti hadin prasngi pat kisenran jong ukle dana poyeng baru Thomas lembat ki Jisu lawan habula khangi ga jingkhang bula yang apreng jong ki bula ong long ga jing suk yepi hadin katau Thomas hadin katau ong hau Thomas to ai hang ne ga shin reakti jong me bar khmi ikikti jonga to ai hang ne ro ikikti jong me bat tubu ka krung jonga wat long te ubom nget henre ubanget u Thomas te ulaya thu bolong hau utrai jonga baru blay jonga u Jisu le thu u mamelayo i yang aku Thomas melanget suk te kita kibam simlai bar ki banget penban ngine pendam ki jing duai try wan khamat jome ne ka step ka bakrau ka jome try ka bashitulup ka pertheng yo ban shakri ka ni ka sngi ban rakhe ka ko tara ban kan mau ya ka ni ka sngi kum ga sngi ga jing me pat ga jong me ka ba men shi sngi try ngalar khe ga jing sha shi tom ga jong me try ngila ya lembai ka por jong ga jing dum re melong uba em ba du em se bom jukot ka ni ka sngi ga ka bor jong ka por jong ga jing job ga jong me ki bo jong ga jing tep ki bo jong jing yap ko try mani wan ga ni ka por ko try ban proclaim ni ka kerteng ga jong me ina ga ni ka por ko try ya rap yang i bran ga ni ka jing seng ko try habang i wan ga ni ka jing seng kam dei tang ka celebration try nre kan dei ka ban thamai boring i a try ga ni ka Nam lembaga nei Star Sunday ko try Jesu bekodor ngidon hang ni try yo dan apreng ki prang ki bawan hagan ka jeseng rengkat bat ka jing pang jing sitom ha ki met ki jongki rempat ka jing songsi jing khuslai rempat ka jing ki bon try ki yai ket ya ki ha ka jing ka jongki ngidon wai ko try bagan ka step ko try ko mela job ya ki bo jong ka jing tep ki bo jong ka jing dum ki bo jong ka jing yap mela job ya ki bo jong ka jing pang sitom ha ka kerteng ka jome try kin mat ya ka kamba ka jome ki ba jenjar kin mat ka jing sok ka jome ko mela ki syakri ke jong me yala jong ki senran yu Thomas long ga jing sok atrai ngiwana khamat jong me ko trai ban kam kenti ya kata ka ba mela kular ko trai man long ringkat bat ngi haru ko wai no ko perthai trai ki kular jong me ki dap byang ngi ko trai ngina na ko por ko trai ai ban ka jing syakri ka jong ngi pen kentang khamat jong me trai kanom long tang mangin pendap rukam ko trai kanom dan dong pendap aki kalendar wala dan ka balang ko trai bar ka jing kristan ka jong yu trai ai bakan transform bi ka jing ka jong yu trai ba ka jing mi pat ka jong me kan pen kan do yang ngi ko trai ngiran ka man ya sok pan me ka step ko trai kata ka bo jing mi pat kan ya rap anai boring ikut Jisu bekodor ya rapat try ngi ko por ko try dor sibon ki benta ban ban pendap ko try lembaga ni ka jing syakri ko try ngi wana khamat jome ablay man kerpat man lorengkat la kalong ki jing ruai ki bangyer ruai ko try la kalong ki jing duai ki ruai lang baru bangin bo khamat jome ko try kerpang ki jing ruai bekerpang bar kumju kam tam ka ktin ka jome ko try melawara la jong syakri jome ka ni ka step ko try kadhan ka daw ka bakrau ko try ban rap ngi atrai bran ka jeseng habangi ngap ko try ngi ngawi ko sur ka jome ngini sngo ko try Jesu ya ka jing kren ka ba kren hagi donut ka jongi ka ban ya dei biang ko try ya ka jing kwa jong ka wei pa ka wei ko donut ka ka jing seng ko try pen thamai bore ka balang ko try lama ka ni ka resurrection Sunday ka bang yo ka ni ka singi ko try lama ka ni Star Sunday bangin nya nang ni sakmat ka bor ka jong sem ko yo jome ngidon hang ni try Jesu manlong ki jing shai ka jome ya rap ki long kemi ki long pa ya rap ki samla ya rap ngi long baro ko try Jesu abangin samin onang ni ko try ngin long ki gospel ke jome ngin long atrai ka dau ba ko trai bangin pen em ki wei pan makin poi se ka ding puna kalbari ka jome makin accept ya me ko nong pen em besimet ka jem ko ki ngila duai trai ngim dan sing arta tien ru em ko trai loreng ka ikni ka sngi baro ko wei jing sekri kerpang ikan ka kenta ko trai ban gi ek baro ko trai pendam ngila iti hame ko Jisu ngila duai de ka jinget ka kerteng ka jong Jisu mana Nasret amen.
Dengan nyoban petang syusyu dak bangirwai ke jingirwai ke balaispa kendai puar. Laispa kendai puar Chris ulami pat. Jisu nong penem lakha hadud breu ulawan ban penem ke jaj ban reu. Nong syun kila syat kemen jing tep kila syun sya. Ban mi pat kim kermen sipai ki ap. Herod ulawan ulawat lat kelong ban penyam. Botip bulang kenran halor jingyam. Kami na jingtep ulami ya ka jingtep hi ula job thiau ulami na jingtep da ka jingrisa ura syong banta habneng haket ukpa ulami na jingtep ulami pat genyerwai da ka bakmen sa sisen ya ga ga jingwai ka balaispa kandai puar wai da ka perkhat iki kentian yo ka jingwai ai ka ka jingwai kalang ko kubor habangir wai haga de por ngir wai lang de ka bajeng sa shi se na ka de por ka jing wai ka ba laispa kandai puar Jisu unong penim ngangai kan pen kemen ya ka download ke jingi baro ban ruai kan ke jing ruai kami na jing tep ulami ya ka jing yap hi ula job thiau kami na jing tep ulami ya ka jing yap hi ula job thiau para bangai bi gidon ka kubor ke bakrau ban yathu syaka perthai ki bompat ngai bat ki banang yale persya
yau belai ki berang pensitam ben ya ki Kristan kamot ki pensitam ben yau Jisu komba u Jisu ong yau sol sol balai mi pensitam ben yanga Jisu komaga nega singi wala mi pan wala let mi pau halake jong ki breu jong hak tu ki kentei wala mi pau haki senran wala mi pau habaro syabun kiuna syabneng kata kalong ko pala wala let ban mi pau ban pen scam ya ki to ki balado jikirmen ya la ki jong ki breu jong ki senran ke jong ya ke jong ka Mary Magdala bat kiwe la pen scam piang pan bau Jisu pleng wala mi pan para bangai be ngi mane ngi syakri yau Jisu ba im na bom jikot syabom jikot bat uneu Jisu udang em hadu menta ka kubor jo ka jimi pan ka don ka kubor jo ka jingai yagi Kristan namaru im nama ulami pat te ka ne ka por na khat lang ya piki para bangai be baro ka ne ka por tongin dwai ngin aingo lara kamdan jing mi pat kadon tang ka jing yap hading phana kata kamdan ka jinge ka bas kham yang Kristan ngimdan ka kubor hanrei ka don ka ding phana bat ka don ka jing mi pat kadai ka kubor jinge ka bab dapura na Kristan na bangi don u Jisu ngi mane yu blai bem ha ka ne ka por tungin duai ngin aingu yau Jisu ula yap hading phana ula mi pat na jing tep im na bom jikot shabom jikot kalapan kemen ya kitu ki arngut ki baya chalanti amos batkat bakinang ya kimpoi prakhat bau Jisu yai rangkat bat ki na maulami pan kim ito ki kren syapang jongu tat anda kile syong kile bam jing bam lang ula kedia ula aikpu ya ki hadin na pen pet ki kmat jongki bat ala pen pet pleng de Jisu baraka pokot kiong utrai ulami pat dashisha. The Lord has risen indeed. Utrai ulami pat dashisha. Tongin aingu yau Jisu ulami pat na kajing tep im na bom jikot se bom jikot pat ngin dwai hakane ke por. Bakane ke jimi pat ke jong trai kam dei tang yau. Kan long ke yangi bangin mi pat nak ke perthai ke bayam. Bangin mi pat nak tu ke jing long ke barem ngin edo ngin em ke jing em ke batmai. Kumlayo sengau mentan bala duai ka transformation ke bakrau yang iki bangai ban pen keladur tedai kata ka bor yo ka jing mi pan gen duai bangiringi la ban em ka jing em ke bakhamba ban pla ban saki yau no Jisu bal mi pat baki wai ken tip ban ken yo ngai dashisha ban ngin duai ya ka kubor ke bangi yo sengau ka ke por ki kubor yo ka jing ruai ka kubor ke tien ke jong blai u syakri jong turai mlong Nrai long tang ketendong man semakho jomlen kren ya ka kubor jing mi pat ha ka ne stem ban pen skam shu ya ka jinget ya ka jing em ka jongi kum ki khon ka jomblai tong ni tualang ka ne ka por atrai Jisu ba i jona ka por ni aingo yeme ka ne ka stem namangi mane ngi syakri yeme u Jisu ba em u Jisu bala ya beding phana Calvary barbalami pat hakane nak dang step hakane gesi ko try la me mi pan me em na bom jikot se bom jikot try ngi twa ye me kane ko por ngi dan lang kat ni ngala pendap ye kane ke jing mane la pen slai kane ke jing mane ke jong ye kane ko por mangi kemen ngi mane ngi syakri me Jisu try ngi twa bagin mat ye ke bor ke jing mi pat da sisha haka jing em bar ke jing balapan keladur ya ke jing em Kristan ke jongi bangin em nak benta ke kerteng ke jamau Jisu bat bangin play meu Jisu seki waipat baka pertai kan yo tip bat kan yo ngej bakin yo i baki pet ya ke jing em ke jongi try ngi dat wai ngi pen kentang ya ke ne ke por ngi pen kentang ya ngi wai pi wai ke ne ke step bangin yo ban ngau ya ke kubor jong ke jimi pat ke ne ke step lo bau syakri jambe keren hanga keren ngi lang baro ku try be bangin mat ya ke tin ke jongbe ke ban pen skam ya ke jingai ke jongi ban ai ya ke jingkramen shu bat bangila ban skam hameu Jisu nang pedem try ker khu yangi wai pe wai ha ke ne ke step ya ke jingwai ke bangin sios ngau kalong ka kubor nang ki kenta jongi keren mame ker khu yangi ke ne ke por
kam tam yu syakri jome ngeda tuai ba menorengkat badu ngeda tuai ngeda penkentang ya kan ke por baro ha ke kertang ke jong Jisu. Amen. Amen. Tiga don kene ke jing pentip ke bagi para bangit ke barajia ha ke jing sem ke jongki bat ngan pulih kum bakalong bagi lapha hangi ha kene ke por skau ban bu ha ke jing tuai bagi nong tu ki wan ha ke jing jongi ha ke singi balang kan riu terik mentau benai arajara pusan ulayo ban sim jiki artli ki mobile bat yaki pisah di ini trying berthoi ini bela pentip ikong proti tangsong na bau belai te kene kila kerpat yang ibangin duai bau belai un nom ino laki nong tu kila rong pengin duai bau Jisu kubala yapat ding pna un putin ye kum kini ki breu kombo la pen em yu waini ki runar hading pna un pen em ye ki kombo pen em yu sol walong nong be ben ye ki kristan tengin duai na ke benta kini kinong turu bakin yo jingkala kamot hakawai ke si kran ye ki bangin duai kerpang ye kini ki para bangit bi jongi kong proti tangsong utran pentengen unai bor ngem tip adukat no ke jingdo jong ka pisa ke baulayo tengem tip ringin duai bo play unyo ban kerkupat ye ni para bangit mat ngin duai bakin klan ke jingai bat ngaken tu'i jaga ke poru bagi em bagi ki sngi ke basniu sisa tongin pikir ya ke jeng tongin pikir bagi lai iwan ru om tang yonong tu ya ke pisa bat unong tu ya ke ben sim bakodor tengin duai jur ha ke ki sngi ha ke ke klebman ba utrai undari no sumar yangi kom ki khon ke jengu tengin duai ru ke por nak benta jong pi ki para bangit ki bapang ke pasitom try nyo ban pen kia uji subala wan bala yap ding pnau la balo ikijing pang kijing krau kijing sitam baro bat on pen kia nak benta jong pi ken mau suban duai ba arling idang don po hospital idang don po ke ban pej bania ya ke jing sitam ke jongi ela nang yo bor tingin duai bau plain pen kia janai yo ban mi on hospital bangin duai ru ya ki para bangit jongi ki babon ki ban hospital tikat bangas sutu iba apsharai abdunairu iyo idan haka jingsitom bat yaki weipat ki para bangai ki long kemi ki long pa ki balano temen ki bamla si banwan si jeseng train pen kia pen ko yaki bat ya piru ki para bangai ki bawana gane ke jeseng rangkat par ka jingsitom train pen kia ipi sawa ban ra ki tingin i bengi duai nak benta jongpi hoi ele yo i Jisu yo i bagi ra da ke jingai benong atrai pen kia yang benong atrai simno wang no kene ke sitom tingin duai kene ke por yi para bagai kin duai ki bapang ke sitom kin duai ki do ki ben sim ki bakodor ki badang jingai si shano play ki barang le ki kam basniu ong no kom ta ki kam basniu ki kam baman tram yo ban penem jeki tram yo ban pen kelak ke bemot ya ke jingim joki tungin dia duai atrai Jisu bakodor bi jawana ke por ni wana ka khat ke jis nai ke jome ban ngin yo ban yakan mau rengkat hakan ke por ikan ke longjing ke balamat ya ke jingjia basngosi ke bau nong tu le ban rong ke jing ke jongi ban tu ya ke jing don kam balaya tu kan ke por trangi duai men pentingan ya ke jing men ai bori ke jing kin skam ke jingai bat lah bedeng jing syatu kat ni ngit wai atrai bat kin skam ka jingai bat kin kemen se ban melong blai bat tip ban pendap ban penbiang ya ka jingdon kam jongki baro trai ngit wai ban ri jai ke download ya ki ni para bangit bi ki jongi ken IT load hameu Jisu nang penem ban sushania hame ko trai bi trai ngit wai nam takini kinong tu ki ba ya ki ba em na ka jing long runar kam tu jongki ngit wai men pen kalak ka bamut ya ki ko trai Jisu be trangi dwai ru ki ba pang ba sitom ma ka por na pedang jongi ki para bangit jongi ki bara ka ti ka por ya tu ya ka jing pang bat kom jo ya ki wai pat ki para bangit jing badan hospital ha ki jeng ki sam ka jongki ngeda dwai ka tang ka jabu Jisu men yo ban pen kiano men yo ban pen ko jana de sisa ya ke jing sitom baru ke badan ka met ke jongi try metip ya ke jing pang ka bagi don ka met try tu pen kiano mami
mela balot ya ke jing pang ke jing crow bat milalong medang long uju menen menta se bom jikut bodang le ki kamba haka kerteng ke jemu Jesu nampun kia ngidwai amen amen te kerpat ya ke je seng dong nongra je seng dong bokse kin supa parai ke jingwai pekerpang haka ni kepol te ke kepol nak liang ke je seng dong bokse nongra kidon ke kepol ban ai ke jingwai ke ni kepol ting supa ban khot ban ai kepol jingwai ya kaje seng dong pokse nongra kilai gani ka kupor siapangu Jesu namaru ngadon ke jingkermen uplen korku yipi baru plan korku yang ibaro lang bakan di kupor yang ke jingruai dia gani ka step ngini ol sengau ke kupor ke tien ke jong play
nai pastor Mishak Suja ibalong ru pastor Thamai badang sudah ordain jai tingai ngo yo blai nakalang jong kabalang kalakan mau ye iya ka jing duai baru blai nyo ban kerku ya kani ke por pastor nakalang kabalang ni ai ku blai ru ya pi ka jing ku blai kesngi jing bi pat ka jong try Jesu nakabalang bat ngi pediang soba ya pi ka ke por sa ka pulpit ban sam ya ka kupor jong ka jing bi pat tu try kerku ularingkat yang iya ka ke por lengba usyakri jong try ubanyeng hagan ke por ublay unkurku Yero try tungin lang sa isin yero try hakaban kong ngaingu ublay bangila banwan katni hakane kaying ka bakantang ka jong utray banyo ban syakri hakane ka sngi ka jingken mau ya ka jingmi pat ka jong na ka jingyap bat ka ba ula job thiaw ya ki bor jong ka jingyap ngai kublay na ka benta jong i pastor in charge i balong ru ucherman hakane ka jingiseng ublay nang yo ban kerkhui pi pastor hakakam ba pi yo ban syakri hapo jong kane ka balang ngai kublay na ka benta jong ki rangba ki longkmi ki samla bat khamtam na ka benta ki heb ki barit ki badon ha kani ka por ka benta ban yo ban syakri lang ya ka kerteng ka jong utrai ubalong unong penim bat unong siuspa ujonga ujong pi ngai kublay na ka benta ka program committee ka balabu ka kerteng ka jonga ha kani ka por ban yo ban yasam ya ka ktien ka jong ublay ha pedeng jong pi upai lang ubakat une ha kani ka jingiseng ka ba menta kabalang ublay hangni nong thamai ngala ban ong bakadai ka way na kibalang ka baklan ban penmi ya kinong yakit ikakam ka jong utray haki benta ba pher la kalong haka jingruai la kalong haki jingtem la kalong haka jing yalap ikatin ka jong ublay la kalong haka penmi ya kibalang ban penkha ikibalang ban psa ban peja iki ban tei ban shna iki ying mani bat ki kam ki babun ki bama pi pilale pilalong ka nuksa ka bha na ka benta jong ki weipat ki balang ki ban hapo jong ka ni ka sor shlong bat shabar jong ka sor shlong jong iru la jubna ya kanam ka bha ka jong pi ki para bengej hangne ya kinong yalam bat yabaro hi ka balang ya ke ki bama pi pilayo ban le to try Jesu unang yo ban kerkhu shushu ipi ha ka jing syakri ya ka kam ka jong utrai ngai kublay na ka benta ki nong hikai Sunday school ki jonga ki ba menshwa ha ki por ka bang long tangkum ukna samla menbangi dang shong Sunday school hang tei hapo pokti hang tei kublay shibun pelayo ban saindu ringi ha ki por ki balengkot ha ki to ki por ki snem bat ublay ulayo ban kerkhu kumne ki don ki long kmi ki ba i na ka ni ka balang nang ni na po nang thamai ki bom juk klet na ka benta jungi ki ban menshwa menbangi pulih hapo UBS ki syait phone ki syait kenmau ingi ki syait duai bat haduk menta kidang le kata ublay nang yo ban kerkhu na ka benta jong pi iwei pi iwei ngawan ra ru ka jing ai kublay na ka office jong ka jing seng samla youth department jong ka balang ublay me khlia bat sam bat ublay unang yo ban kerkhu ya pi kum ka balang baro ka wei kapor kalanang ya stand kum ta tungin yo ban page no ya kene kektien ka jong ublay ngin yo ban page na ka gospel ka jong Marcus kalnong ka bakhan riu bat ka dekhot ka ban nengkong terter ya ka bangan yo ban puli ha kene ka por ondalala ka sabaton ti ka Mary ka nong Magdala bat ka Mary ka kmi u Jacob bat ka Salome ki lathit ya ki jing ubi bakin yo wan ban pensle yau tidang step ha ka sngi nengkong jong ka tayo kila yawan sya kata ka jingtep hamar ka bami ka sngi kila yakren para lokhi uei uban pentelun no ya umau yangi na ka jingkhang ka jingtep di haba kila jngo kilyo i bala pentelun ya uta umau naba ulalong ubakrau haba kila besut di hakata ka jingtep kila yo i ya usamla ubasyong sya kamon
ubala kup yaka jainli ka bas jensur kila shifting ru uti ula ong haki what shifting piwat ya Jisu ubana Nasaret ya ubala sa narpna ulami pat don hangne hakmi kajaka hakaba kilabu ya u henrei khilej ya thu haki senran jong u bat ha u Petros ba u lalej Shashua jong pi sha Galilea hangta pinyo i u kumba ula ong hapi haba kilami no ti kila pet no na kata ka jingtep na mar ka basngau phing bat ka basngau kendit kila ngat haki henrei kim shom la yathu ai ru hanu ru naba kila shifting kata ka ka text ke ka bangila yo ban puli ha ka ni ka por kaktin ka jong ublay kabangan yo ya kaban ikren ha ka ni ka por ka dei kasngi jing mi pat utrai Jisu leni ka Easter Sunday ne ka bang tip kum ka Resurrection Sunday but ki sau po tali ki sngi ki ba u Jisu udon hang ni ha perthei hadin ka jing mi pat ka jong u but hadin jong ka tangin siyo pat ban kren ka ka daw jong ka mi pat jing mi pat ka jong u Jisu tina ka benta jong ilang baro na barbang iya don lang ki khna hang ni ki samla ki khna samla bat baro hang ni kilong kemi kilong kpa ngin yo ban pet khendiat ya ka history jong kani ka jingmi pat ka jong utrai Jisu ubalong unong penim bat unong siuspa ujonga jong pi ya kani ka sngi ka bakum kane ngila jurakhe ya ka man usnem kala ban per kitarik henre ngila bu ya kani labu renti ya ka bangin yo ban rakhe ya ka shisin shisnem ban kenmau burom ya ka jing mi pat ka jong u Jisu nakibayap bat lat rakhe ya kane hashitlup jong ka perthei haki balang Kristan wat ki bom patlong Kristan ru kitip ya kane ka sngi katnotam mangi ki balong Kristan ki balong ki nongbut ki jong utrai Jisu la rakhe ya kane kum kata kadak jong ka jingjob ka jong u Jisu kadak jong ka jingjob ka jong u Jisu ya ki bor jong ka pop bat ka bor jong usoitan bat ki ksuit kadujok kata kadai ka daw ka bangi yo ban rakhe ban penbena ya kata ki gospel ya ki ba mangingi yo ban pule na kani ka ktin ka jong ublay bat ka kam ki apostol sautli ki gospel ki bangin yo ki bang pule ngin lap hang to ya ka jingtho ka ba maki ki tho rengkat bat ka kam ki apostol habakila tho kila record ya kata ka jingmi pat ka jong u Jisu hakini ki jingtho ki bangila puli benia ngila ban shem bala tho yaki na kata ka experience leni kata ka jingmat ka jing shem ka jong kini kinong tho ki don rengkat bat u Jisu ki yo i ka jingjia bat don ru ki bat tho na ka ka bamaki ka la yo sngow bat ki la yo ban record yaka ban tang ban surikot hanrei bakan long ka jingker khuna ka benta jong ki babun kini ki jingtho ya ki balabu kim shomlong ki babakla kimlong ki babakla wat lada ki ya per hang ni hang tai dapi pule u Matius u Markus u Lukas u Yohanes kandon ka jing per kendiat kan soi hang to henrei habangila pule lang yiki habangila bu lang yiki kadon ka kubor ka bakrau kadon ka jing tu khana ka basisha ka basngau tenat bantei ban ai mensim yanga yepi yakini ki jingtho bala persat mensim da ublay ka jingmi pat utrai Jisu bat ki sau po tali ki sngi ki ba udon hakani ka perthei kilong kumne u Jisu ukon jong ublay hashua ba un sha penyap uladep ya thu lupa ba un sa sha penyap bat hadin lai sngi un sayok ban mi na kata kabayap un sa mi pat na ki bayap jan baro hakata kapor gibala yo sngow da kishkor ki jongki kimla ban ngej kim sngow la ban ngej kumno kala ban jia ubriu ubalayap unyo pat ya kata ka jingmi pat unla ban mi pat hoi wat habala dep ban sanar pnaya u Jisu kumbang la yo ban itu kana Good Friday la tep yu ha ka jingtep ya ka ba la thit da u Joseph unong Arimataya udon hang ta hadu ka step jong ka sngi ka banangkong jong ka tayew kabangi khot menta ka sngi ublay kani kabangi rakhe menta kabamut ka sngi ka ba utrai Jisu unong penim ujongi
ula job thiau ya ka jing yam na ki jing tho jong Matthias aru prarnong ter Markus kanriulanong ter Lukas arpu saulanong ter bat kumju Yohanes arpolanong ter ngiyo yakini ki jing tho ya ki balaya thu yangi bahaka step ka banangkong jong kata yeu ka Mary kanong Magdala ka Mary ka kmi u Jacob ka Yona ka Salmi bat kiwe ki kentei ki bam shom la tho ya ka kerteng ka jong ki hangne ki lami na ki yeng ki jong ki rangkat bat ka jing iubi ha ki ti ki jong ki bat ki la lech shalom jing tep klem dadon ka jing shepting ban lech ban kelan ya ka met ka jong u Jisu ban kelan ya kata ka jing iubi ha ka met ka jong u Jisu onda haba ki la poi hangta ka ktin ka jong u blei ka itu yangi lawan ujumai ula kenyu namar ba angel jong utrai ula hiar hakata ka jaka bat ula penken ria ya uta umau khang hoi kila sngew shepting hoi kila sngew artatin mano ban la ban penken ria ya umau hanrei kala jaga kamba hangta bat haba kini ki kentei kila yo I baladep ban penken ria ya uni umau ubahe hadu kata kila rung bat kila yo I ba ujisu umdon hangta kila yo I yo angel bat arngut kirang ba kibadon hakata kajaka haki jan kiba pernai kamamut kidai ki angel haki jan kiba pernai bat kila ya thu hakini ki kentei sound ringut kabakta kapor bakidon kila ya thu ba ujisu umdon shu hangne henrei ulami pat bat labata yaki bat ban yathu aki senran ban lej ban ap ya uhaga lilaya kumta kini haba kila lej haki senran ban lej ban yathu kita haki senran kinang perkat bakata kadeka kamkai bakata kadeka kabaki syukran kai namar kimla ban ngej ikini kentei ki arda tin ikini kentei let's say kini kentei ki syukran labla ki syubun ktin ki syu thau khana kimla ban ngej ye kata kadon ka jing arda tin ka jongki henrei tang uwei usenran jong u Jisu ubashlur bat ubalen ru ya u Jisu utau di Petros ulamare wood shakalum jing tem bat ula shem shisha ba u Jisu umdon hangta ka jing mi pau ka jong u Jisu hang ni pat ngin pet ye kani ka benta u Jisu katba kini ki kentei ki dang lej ban yathu haki wei pat ki senran kani ka Mary kanong Magdala imat kala syai syadien marwei bat haka bakum kata kapor u Jisu ulami pau haka kani ka Mary nong Magdala ka kchin jong blei ka yathu yangi ba naka u Jisu ulabe yan nyoteli ki ksut ki ba syong haka dunut ka jongka ki ba sensyari ka jing im jongka ki ba penlam wir ya ka bat nadu ka bala be no ya ki ksut naka kala yai but ya u Jisu bat kala long shisha ka senran ka ba krau ka jong u Jisu maka hakata ka por kala yam hapo jong kata ka kper ya ka badon kata ka lum jing tem namar bakam yo isu ya ka met u Jisu ubaka ije u kenrat u jongka kalon ka Jisu ngau si ka ba krau onda haba u Jisu ulami pau haka ba nengkong umi pau haka kanang perkat ba ude unong sumari ka kper ude unong ai sentiu la se lani unong pe ya kata ka kper ka baladon kata ka lum jing tep hangta kala keli da ka bayam ka ong ko kenrat jonga hatu me yo ine em ya u kenrat jonga hau priu me yo ine em ya u kenrat u jonga haka ba kum kata ka por kam itu ya u Jisu ula ya keren bat ka shipang bat katba kidang ya keren kala itu ba pleng uni ude kenrat jonga uba keren markmat bat nga kadai ka life experience ka ba best tam haka jing im jongka ban yo I markmat ya unong penim u jongka haka sin ka banengkong hadin ba ulayap bat kadai ka first eyewitness na ka benta jong u Jisu ban yo I da ki khmat ki jongka hadin ba ulayap katno kalong ka kubor ka ba krau na ka benta jongka haba kila yo ban ye keren ka itu yo Jisu bat ka ong wa raboni lani ko nong hikai kala dem kala ngu ya u Jisu bat u Jisu ong wat pat kata yanga
na ba ngampat syom la ban lek syau kpa jonga ngan lek shwa syau kpa jonga kata ka jingmut ka jongka ha ka wei pat ka jing thu jong Matius la ong bakat ba kita ki jing jia ba ro ki jia kita ki sipai ki ba ap ya kata ka lum jing tep haba ki yo i bala pelit ya mau khang ba u Jisu don shu ki la mare wood ban lek ya thu ya ki rang ba leng do ki temen basan bat u Jisu ulami pat u Jisu don shu hapo jong kata kalum jing tep kumta kita ki briu kila ice by kila ai pisa ngila ban ong kila penbam sap iki bat kila ai kata ke pisa shibun ke pisa bat kila hukum scam iki ki ong late nang ni ya thu shaki way ba u Jisu don shu hapo lum jing tep namar ba ki senran ki jong u ha kapor bangidang yo thia kilawan bantu ya ka met ka jong u Jisu bat ya kata ki dang penbena hadu menta ka tin jong blai kaya thu yangi ka jingmi pau ka baar ka jong u Jisu pat kalong bah kata ka sngineng kong jong kata yeu u Jisu ulami pau pat ha ki sipongut kita ki senran menba kiri yalade namar ka jing shepting ya ki jiu ya ki sipai yokin kem yaki yokin penshitom yaki u Jisu marsen mi uong long ka jing suk yapi bat ula persat halor jengki uong to pediang ya mensim bakut yaki pop jongno bapimap lamap bat yaki pop jongno bapibat laban ha kata kapor u Thomas shom don rengkat bat ki menba u Jisu ulami pau bat shom langai setia habala ya thu ya u ba u Jisu ulami pat shom langai setia bala u Jisu ulama mipat na kibayap menbalai thu yu daki kente bat ki senran sipongun ula ong ikini ki kentien ladang ngamyo ban kta yu Jisu ladang ngamyo ban kta yu ladang ngamyo i ki dakmong hakamet ke jong u ngamnge kaktin ke jong blai ke thu ingi kumta hadin prasngi u Jisu ulami pau ki senran bat u Thomas ula yo i u kumbang ila puli mene bat u Jisu ula ai lat yu bon kta ya ka krung ke jong u bat u langai scam kumta u Thomas uong me kumta u Jisu la ong namar me la yo i me langai suk kita ki bom yo i henre ki bangai penban ka jing mi pau ke jong u Jisu ke balai hadin jong katu kat ne teli ki sngi u Jisu ulami pau pat haki arngut ki senran menba ki lej hakalenti sha Emmaus ki wan naka lengkha naka bri ke jongki bat kat ba ki dang yaj hakata kalenti wei uba kerteng u Cleophas bat wei pat omsom la yetu ke kerteng ke jong u kila ya bun ktien ya ki e baro ki ba maki ki yetu khana u Jisu hangta umi bluj hapdeng jongki bat ula yaj rengkat bat ki ule kum ubri ubayaj lenti jengai e tin jong blai kaya tu yangi bat ula kali ka e kata ka ma pipi yetu khana ki ong dei tang ma me ubam tip yakini ki ki ba jia hakari ka jongi kumno la penyap ya u Jisu kumno kala jia ha ka tempel bat kumno bala ulami pat la ya thu hangi ba ulami pat mentala kumba shipo la kumba khatsan sngi la itu ingi ba ulami pat dan shu hapo jom jing tep dei tang ma me ubam tip yakane u Jisu ha kata kamin ula shong sa bat ki ula sa rengkat bat ki itu ya u tat onda haba kila kedia yo kupu bat kila ya bam rengkat bat u Jisu onda haba kila itu kila manidiam ya u bat ula jano na pedeng jongki kajing mi pau ka jong u Jisu ke basau pat kadai haki nyawut ki senran harut jong ka duriau Tiberias kita ki senran ki long u Simon Petrus u Thomas u Nathaniel ki arngut ki khun jong u Zebedi kata u Jacob bat u Yohanes bat ki wei pat ki arngut ki ba omshem latip ya ka kerteng ke jongki henrei la antat ba u de u Andrew bat u Philip kini baro kila lek pai biang sakakam kabarim ke jongki na ke ei ke ba u Jisu ula pentmai ya ka jingim ke jongki kila don ka jing shapting kim shomla ban ngej ba u ne u Jisu la mi pat bat ka jing artatin ke jongki kumno ke dang la ban peteng ya kani commission haba u kenrat jongki don shu ka jing artatin ka jing shapting ka jing no mensim
kala don hakikum ki briu ki batalot kila lek pai biang syaka kamri dok kha ka jongki henry ka jing mi pat ka jong u Jisu bat ka jing don ka jong u Jisu kala long ka jingker khu ka bakrau sajisin na ka benta jongki u Jisu ula yeng na rengko ka tin jong blei kala itu bat ula keli ki ong korang ba hatu pie yo dok khana em ki ong ngim shom la yo ngilas dang ban bread ya ka jar na du men step ngim shom yo ya ki dok kha u Jisu ula pa bread syaka liang kamon bat makiru kila kok ngu la kok ngu klem da itu yo ta ubadon hajan jongki onda haba kila bread ya kata kajar kaktin jong ublei kal ya thu yangi ka jia ka kamba ha ka baki ngat ki dok kha shispa san peulai tali ki dok kha ki ngat ha kajar ki bahe bat ki barit hadu ba kajar jongki kala sedang bankat kumta onda haba maki kilio I ya kata kila sngau ping kila perkat ue uni ubalale kat keni ka kam menne barok sisngim yo dok kha utang syukren kalalong onda haba kilio I kila itu ba ude u Jisu la itu ingi ba Petros da ka jing sngau le rany hakmat jong uni nong penim jong u ula no yela de syapok duriau ula ri hapok jong ka duriau kumta u Jisu ula don rengkat ula syong rengkat bat ki ha kata kamit barok simit bat kum la syai u Jisu u ai ka mensim haki bakin kelamut ut reform biang ye ka jingim ka jongki u pen keladur biang ye ka sajisin pat bat u ai jingkermen biang ye ki sajisin pat ban syakri u dei haka bakum kata kapor ula kli yo ni senran jong u ba u I u neu senran jong u baslur ula kli laisin laiwat hatu me I yanga hatu me I yanga hatu me I yanga bat u Petros ula jubab ba u I ya u Jisu kumta u Jisu la hukum ban psa ya kini kilang brot ki jong u hagaju kapor u Jisu ula yakren ru syapang uta usenran u bau I uong ba uta usenran u banga I ladang ngamon ye u unom yap bat uta u de Yohanes kata ka bangitip naga kitin ke jong u blei kat ba kum uni u tertulian u balai thu ya ka history uong ba de uni u Yohanes u bala penerangkang par syapok ka deulnong Patmos hakaban nengkong la sdi u ka kharai syam la yap la penerangkang par u syupat sedeulong nong Patmos ban pensitom u na ka bentaka gospel hanrei hang taru ula long ka jingker khu ka bakrau u Jisu ula mi pau u bat lo ai u ya ka khubor ka bakrau ban tho ya ka kitab jing pen pau kani kan kadi kata ka jing mi pat ka jong u Jisu ka jingkermen ban ai pat ya ki baladu jingkermen ban ai pat sajisin ya ka jingim ha kita ki baladu no ya ka ladang ipek ya kani ka tin ka jong blei tang na kini ki jingjia tang na kini ki saupo tali ki sngi ki ba u Jisu udana perthei ka long ka kam ka bakrau bat om tang ka tahashwa ba u Jisu un lek no shabneng la ya thu yangi ba u Jisu ula lumbiang ya kita khat we ngut ki senran hapo Galilea bat onda habala lumlang ya ki ula ai bor biang ya ki halor ki ksuj ban pen baptis ban pen khia ban be ki ksuj u ai ki ya kata ka authority baki la ban le kham krau ya ki kam bat u ong bapin long kinong plai nga hapo Jerusalem Judea Samaria bat keleng ke perthei hadu menta u Jisu hapo kita ki sau posngi ula lek no shabneng bat ka tin ka jong ublei kala ya thu yangi ba u Jisu habala ya lumlang habala pensle ya kita ki khat wengut kila lek kilami na kata kacaka kila lek hadu banda poi Bethania bat kat badang poi hakata u Jisu la ra ki kti jong u ula kerkhu yaki bat kat ba udang kerkhu ulawan pau ulo bat ula rong no ya u Jisu soj shabneng bat dei hakabakum kata kapor bala keli ki korang ba Galilea balai pikmit shabneng une u Jisu ya ubala shimno sejrong shabneng un wan pat hakaju karukom kumba ulej shabneng hakata kapor hakita ki saupo tali ki sngi ondala dep kita kini ki senran kila yok biang ya kabor ban yalap bagaktin ka jong blei ka ong kida yalap keleng saudong bat kida don haga tempel klem kut man kapor kidan tempel ban syakri ban yaro ya ka kerteng ka jong utrai bat u Yohanes utho wong
tang kata henry sibon ki kam ki bau Jisu lale hadin ka jingmi pat ke jong u lada tho ya kita baro kinom nyam ya ka perthei kita ki kam ki ba kraw ki ba u Jisu ulale para bengit ladangi pej ka ktien ka jong ublei ka bangila yo ban pule mene ka ktien ka jong ublei kaya thu ya kitu ki kenthei shapang ka jingmi pat ka jong u Jisu ka ba une u angel ulaong what shapting ulami pat bat don hangne para bengit kani kadai ka khubor ka ba kraw na ka benta jonga jong pi ka kentin ka ba uni angel ukren na ka benta jongi bat ki kentin ki ba u Jisu u ai hanga hapi kadai ka bala penskem na ka tu ka sam ka bala yo ban pule mene ha ka jing pule sedang na ka sam ka ba khan riu bat ka dekot ka ba shipho ka ba ong naba men ino ya ka mensim jonga ha ka jakabom yo i lemne menom sha ya ba khu jongme ban shem ya ka baput kadai kata la pendep ya kata ka ktien onom shem ya ka baput onom shem ya ka baput dei hangta bala mi pat u Jisu na ki bayap bat ula le hikam ki bakraw hadu kata bat kumjuru Hosea nriulanong dekot ka baar ukren ya kita ki ong bahaka sngi ka balai on pen mi pat dei kata ka ban pendep no ya kata ka ktien ka bala dep ban kren la ong ya ka bat la pendep ya ka ki kentin ki bakren hakane ka jingmi pat ka jong u Jisu hakane ka step ka banta ka baong uni u angel jong utrai ong what shapting ka khubor na ka banta jungi ka long what shapting kini ki kentin ki baong what shapting kidei ki ba ai mensim ya kitu ki senran ki jong u Jisu ki kenthei ngila ban ong ba ki kenthei ki don ka khubor ka ba kraw ki don ka kam ka ba kraw ban trei ya ka gospel ka jong u Jisu kidei maki ki bala yo snow nang kong bat ki bala yo i nang kong ya ka jingtep ka ba thali ya ka ba smatung ya ka ba smaput ya ka ba iustung ha ka po jong ka lum jingtep kim shom yo isu ya ka henry ki yo i ya ka bor ka ya ka bor ka ba kraw kilio i ya ka bor ka ba kraw ka jong u Jisu kilio i pat ya ka jingteng shine ka don ka jing shapting haki kata ka jing shapting kalong shano ubangi i udon shano uba koridor ujongi udon balai la shimno i u kata ka di ka jing shapting kum kibreu bat haba uni angel jong utrai ong ki what shapting kadon ka jing scam haki ba uni u Jisu shom ja kum to henry kadon ka khubor ka bakraw na ka benta jong ki para bengit ka jingmi pat ka jong u Jisu ka kren na ka benta jongi iwei piwei bangim dei ban shapting namar ba u Jisu udon rengkat bat ngi laong na kinong pule ya ka nong pule benia ka Bible ba ka kentin ka ba uniu angel ukren lene kiwei ki ba ong what shapting kidon hadu laispa an rupsan teli ka bamut man kesngi utrai Jisu ai mensim yang ai pi bangim dei ban shapting hanrei banang yat sheprang ha ka jinget ka jongi ka kentin ka baar ka ba uni angel ulayo ban kren uang ulami pat he has reason ulami pat what shapting ulami pat kadai ki kentin ki ba ai kata ka jingkermen sa jisin pat ya kita ki bayok snow da ki skor ki jongki ha ka bakum kata ka por bar ka pen ken mau yaki ya ke ei ka ba u Jisu uladep ban yathu ya ke ei ka ba uladep ban kren hatu pila ju shem nem ha ka jing im jongpi hatu pila ju tip nem ha ka jing im jongpi lani ha ki jing pule ki jongi ba uno bakam yala dia ba ude ubelai lani uno bakiwe ki pelong belai la yathu ka khana ka jong u kumno lakhai u kumno layap bat lami pat nga ka jing shem jonga ngampat ju shem hanrei tang uni unong penim uba ije ujonga unong penim uba ije ujongi ubala yathu da ka ktin ka jong ubelai ba ulayap bat ulami pat kini ki kentin ki ba uni u angel ulayo ban kren kadai ka khubor ka bakraw ban penskem shushu ya kata ka kentin ka bawong what shapting yaj nang ni to tip ya kani ba ulami pan bat sakawai pat ka kentin ka balai ka ba ukren pat uong kumne uong don hang ni ali pet ya ka jaka ka ba ma uladon
kababalabu ya ka met ka jong u bat shisha ki khmat ki ba kenja do ki jong ki liyo i ya kata ka lum jing tep ka ba thli ki liyo i kata ka lum jing tep ka ba thli ki khmat ki ba kenja do ki jong kita ki riu kan thei ki ba i ya u jisu ki liyo i ya kata ka jing tep ka ba thli ka ba u jisu umdan hang ta la pen scam ya kata ka jingai ki jong ki la pen scam ya ka ktin ka ba u jisu ula ong la pen scam ya ki jingmut ki jing perkhat ki jong ki banda day mangabat mapi bangin yo ikat kata ke experience haka jingim ke jongi let's say nginam la suban klet ya ka haka jingim jongi habaro kisngi jong ka jingim ke jongi ngangej bakini ki riu kan teru haka bakum kata katno ka pendap yaki da ka jingmen bat kata ka jingkermen ke jongki ban yo ibyang sasisin ya ujisu gumta kani ka jingmi pat ka jong ujisu upol haka Shiti shaki nong korin ka banengkong bat kalanong ka ba khatsan ka khot ka ba khatar upol uilayo ban kren yakini ki kentien shapang ka jimi pat ka jong ujisu ong hanrei lada ya ukris om shom la penmi pat ti kumta ka jingelap jongi kalong ka baleno ei kata ni ka daw ka jimi pat ka jong ujisu kris na ka banta jongi shushu ong bat ka jinge jongi ru kalong ka baleno ei na lor kata la shem yangi kisaki lamler shapang ublay na bang ila ya pla shapang ublay bala ba ula penmi pat ya ukris ya uba shom la penmi pat lada kalong ba ya ki bayap on penmi pat namar lada ya ki bayap on penmi pat ti ya ukris ru shom la penmi pat ti lada ya ukris shom la penmi pat ka jinge jongi kalong ka bathala pidang sa hakipop jong pi tikum ta kita ki bala yo thia ha ukris kila jot no ken lada tang hakane ka jing im hi ngilong ki ba kermen ha ukris ngilong ki ba kordit tam na ki briu baro kata kani ka daw ka ba ujisu umi pat bar ka jing mi pat jong ujisu ka ai ka jing hikai yang ai pi ba ujisu ula job ya ki bor jong ka jing yap ko jing yap hangno ka sni jong pa hangno padon kamla bante kamla ban kum kamla ban batsa ya ka mensim ke jong ujisu kamla ban batsa ya ka met ke jong ulami na ka jingtep bat ka kubor na ka banta jungi kalong ka kubor jong ka jingjop ka kubor ka bakraw ka dei ka jingjop ya kibor jong ka jingyap omdon da ka weipat ka nong shun ka bakam kraw ya ubriu light na ka jingyap namar haka jingyap ngila ban dulut ya ki ki ba mangi ngila ban yo haka ni ka do bat haka jing im ba kenjaman sim ladang ngiyap tang haka do kadang biang ladang ngiyap haka jing im ba kenjaman sim kata kalakut ka jing ide jungi bat ublay kani ka jing mi pat ka jong ujisu ka hikai yangi bat ka penbena hangi bangidon ka bor ban job ya ki bor jong ka jing yap haka jing long ka ba kenjaman sim bantai ban pentemai pat ya kita kibomdon syuk kajing kermen kajing mi pat ujisu kala yuroj ya ka bor usoitan kaba ula kemen hadu kata-kata ba ula job henry ula rempat ya ro utrai kata kadai kajing mi pat ka jong ujisu haga ba usoitan bat kiksuit jong ka dujok katno kisat kemen haga por bala penyap ya ujisu haga por bala dugut mensim ujisu Henry Kim Shom Tipat ba kini ki jingjia baro ki jingkemen ki jong ki baro kin syukut no tang siteng por ka jingmi pat ka jong ujisu kala yu right no ya ki bor jong usoitan bat kiksut bat kila yo ya ka jingrem ha kata ka por bat hadu kini kisngi ki jongi ki pamenta ka jingmi pat ujisu ka penken mau yangi bangim desu ban shepting ne ban artetin ya ka jing penim ngim desu ban artetin ya ka jing penim baro ubawat ya ka meno ubam kwa ai ka jing penim u Hindu u Sikh u Muslim kiwei kita jingai kiwat ya kata ka jing penim kikwa ban yo ya ka kikwa ban yo ya kata ka life after death lene ka jing im hadin jong ka jing yap ban mat ya ka kumno kalong ban yo ya kata ka jing sok para bengej beij ujisu
ubalong ulenti ka jing shisha bat ka jing imde kumbaga tin jong blai ka lai thu ingi habala penmi pat yu ka penken mau ingi bangim dei ban shifting ni arhatin ni ka jing peniem hanrei tang ka wei ka badan kam kalong ban ngej bat ban ko ngu kumba ka ong ka jing roi shaman sim ngej bat ko ngu kata ka dei ka jing mi pat ka jong ujisu ka jing mi pat ka jong ujisu ka pen scam yang ngai pi ba ka jing shifting ya ka dujok jong ka jing yap kan kutno namar layo ka jing kermen ka babom jukut ka jing shifting bangin lek shadujok kalakut no namar ngilayo pat ya ka jing kermen ka babom jukut kata kalong da ka bangi pediang ya ujisu da ka bangi kelak bamut da ka bangi i ya ki jing long ki barim ke jongi bat ban im ka jing im ka batmai kumbala penmi pat ya ujisu kata ka dei ka jing pen scam na ka benta jonga jong pi ka jing penmi pat ya ujisu ka ai hangi ya ka jing pentik na bamangiru ngin sami pat hadin ka jingyap hadin ka jingyap hadin ka jingyap ngin sayok ban ye shem bat ki ba it ki jongi ngin sayok ban ye shem bat utrai ngin sayok ban don bat uha ka burom lada ka jingim jongi nang ne na perthei kalong kabala pediang hun hakmat jong ublai kata ka jimi pat ka ai hingi ka jingkermen bamangiru ngin sami pat nginom yapsa nginom sakut hapo kitliu lum jing tep ki jongi hanrai hakawai ka sngi ngin sami ngin say her bani shem bat u menba ulah her halor jong kil o laong ba uneu jisu uba pio i menta un sawan hakaburom sasisin pat un wan hakaburom hakil o kumta mangiru ka jimi pat ka jong u jisu ngin salong hakta ka dur ngin sa her lang rengkat bat u ka jimi pat ka jong u jisu ka pelong ya usoitan ban dumbuj namar yo isu yang ngai pi ban shongsa hapo kapop upol uong nyinom shongsa hapo kapop om shom la te la khumsa ngi hapo kapop hanringi don kabor kapor ka ban light na kata lengba ka snam ka jong ujisu lengba ka kerteng ka jong ujisu ka jingmi pat ka pelong yingi banginom shongsa hapo jong kapop hanrei bangin long pat kumbalong ujisu baka jingmi pat ujisu ka penskem ya ka jing yalap haga kerteng ka jong u hadu menta pinlong kinong mplai nga ha Jerusalem ha Samaria ha Judea bat hakeleng ka perthei ngidang yalap menta hadu menta hangne bat hakiwe ki jaka hakeleng ka perthei ka penskem yangi bangin nang yalap ka kerteng ka jong ujisu lada ujisu ummi pat kamdon shu kanu ka jing yalap ka kerteng ka jong u kanam don syuk kenu ka jing itu kana syapang jong u henrei la pen mi pat yu ulami pat na ka jing yap bat la pen scam ya ka jing yalap jong yi ka kerteng ka jong u bat ka jing mi pat u jisu la balada ya u kris om syam la pen mi pat kumta ka jinget jong yi ka long ka bathala bat ngidang sa ha ka pop lada om syam la pen mi pat yu jisu kani ka jinget ka jong yi ka bathala kamdei ka ba shisha Henry la penmi pat yu bat kumta ka jinget ka jongi kalong ka ba shisha kamlong ka bathala bat ngila ban lai na kipop ki jongi bat ka ba khaddu kalong ba ka jingmi pat u jisu ka peni ba ublei uba im uba mangingi syakri umdei uba thok umdei uba jeler bat ki ktin ki jong u kilong ki ba oi bat ki ba amen kilong ki ba shisha layatu yangi haka testament ke barim la pensisha eka haka testament ke batmai bat hadu kini ki sngi ki bamenta lanang pensisha eka daki kam ki jong ujisu daki kamba ki jong ujisu tu ai bakini ki jing penken mau hakani ke por kin long kin sa haka jing im jongi bat nginang sngo thu ya ka jing mi pat ka jong ujisu baka kordor hadu kata-kata haka jing im jongi kum ki bangej na ka benta ka burom ka jong u amen tu blen yo ban kerku amen. Ngai wo yo play na ka benta ka ni ka step ka ba u play lo ai ka ni ka kubor ka jing shisha ya ka ba jisu la bi pat na ka jing tem ka bi sngap ya ka ni ka kubor ka ni ka step yo ai ka kubor ka ba kral kom no ba Chris ba ya beding pna bat ka jimi pat ka jengu open kala ya ka jing em ka jonga jong pi open court u polite mara naki bor nyong kapap gilong ki khon ki jongbelai ginam yo ban long ki khon jongbelai lada kam don ka jing bi pat
Day namar badan ke jing mi pat upalongi ki kon ke jong blay la khat ingi men bangi dang long ki kon yo ke perthai khat ingi men bangi dang long ki kon jong satan nang tai pelai mentang long ki kon ke jong blay menta ngin yalap jau jisu da ke jingem to blame ker khui ke ne khu bor ke yo ngau ke jing shisha ke tin ke jong blay bla kran ke ne ke po tongin mi rengkat ba ke ne ke jing shisha bat tongin nakabenta ka jing shisha jong ka jing bipat am tang ba yo jisu la pen mi pat ya nga ya pi la pen mi pat nak perthai ke bayam nak ki bor ki jing te jing khom ngilong ki khon ki jong blay to blame kor khu ya pi mi nak ne ke jeseng rengkat bat ke ne ke kubor ke bala kran ke ne ke stem ngin ruai ke jing ruai ke ba shispa san pulai ke bong ngalong khon jong blay buram yau blay ute jing ik kerhai ngalong khon jong blay jing shai beneng kodor hanga ka dang pernai ngalong khon o blay dokumen lang reu khoj bat kemen sim jonga ngalong khon jong blay haperthai baro namar jong ungan pla ngalong khon jong blay ai jing im ba khoj ya gospel kan yalam ngalong khon jong blay dakaburam ba hamen semu pendam ngalong khon jong blay ngalalai nakapa jing khom dat khat baro ngalong khon jong blay ha jing ten jo jing suk na benang yo ngalong khon jong blay ngalong khon jong blay ngalong khon jong blay jang kup la sait khoj ha pa leo ba khoj ngalong khon jong blay gen yer wai da ke jing kemen kam yela de bengilong ki khon ke jong blay nama ke jing mi pat ke jong kres ula job na ke benta jong wai de ke bakmen ngilong ki khon ke jong blay ngin wai ke jing wai ke besis pa san pula yer wai de ke bajen bar den jong ke ni na suaban khat iba morgan kachnga wan shekman yoban duai bat ban kerkupen wai ha ke jeseng sis pa san pula Buram ya ublay utre jing ikerhan ngalong khon jong ublay jing shai ben kodor amadradang pernai ngalong khon jong ublay ngalong khon jong ublay
tungin yo ban duai bat ban penuai gani ke jing syakri yango ye me ablay bangi syakri me ublay bo emu badan bor go try obat ki bor jong ke jing tap bat ke jing yap ki bor jong ke jing dum kem sham la ban bat ye me go try but hagani ke step try ngi money ngi pen crow ye ka kerteng ge jong me go try be oh ngi aingo ye me go try ngi yo ban pla ban sakhi ya kani ke kerteng ke jong me shaka perthai baro ko wei ko me mala hukum ya try Jesus bakador namon ngi shakri me ublay uba em ublay uba don bor go try ya rab ngi a try ko mangilios ngo ga ktin jong me ai ba mangiru ko makisanran gelong ngilayo I yo try jongi go try ladaki khmat ki bakan jaman sem jongi ngempat yo I ya me u jisu haga jingem ga jongi go try lada don kanoko no ka badang ka go try kanoko no ka ba penuet go try kanoko no ka ba khanglat bangini I ya me u jisu haga jingem ga jongi wengi kita baro pelai lo inga try dekat ni ke kenjri jaga papat ga jingdom go try ngin mi ne ka ke jeseng ban ong try ngelo I me diki khmat ke bakan jaman sem jongi Yango yo syakriu jami balwan lam ke dika kubor go try nang pendon kami ya try nak kamta buram ga jome kerkhui ke jing syakri ke barang sa juga dika sngi go try nge depan kentang iki by session try nginu ia try ke buram ga jome ha ke jing syakri ke jingi ha ka bawai do to da ai ba ke jing e ga jong Jesus Christ kandap biang ingi wei pi wei ke badon ga dika jing syakri kajing ei ba ka jong blay bo kpa obalai lo jong kon ban syayap halor jaga ding pana bat ban mi pat la ke jing tap kan ai ke jing kermen yang iki bangai rengkap ba ke jing kershan ke jing pan syai bo long bo men sem bo khoi to kini ke jing long lai hawai blay ken shon shap ken shongsa ha ke jing em jing iki bangai lambat ki ru khoi ki ru ngai ki badon na ke ni gari ke be jingi bat kaleng sedong slak ka berthai Nado menta shidiki arta baba bom jukut. Amen. Yoro yo try.